Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ïa ka met ba dang sah jong u Bah Mihsalan Suchiang, uba la long teng u Myntri barim jong ka sorkar jylla ha ki snem kiba la leit noh, la tep don burom ha ka 8 tarik u bnai Nailur 2021 ha u lum jingtep jong ka Balang Presbyterian kaba don ha ka shnong Mukhap jong ka West Jaintia Hills District. Kum ban shu pyntip hangne ba u Bah Mihsalan u dei ruh u kpa jong u MLA ba mynta ka Mowkaiaw Constituency, u Bah Nujorki Sungoh. Ha kane ka jingleh burom ba khatduh ïa ka met jong u Bah Mihsalan, la sakhi lang da u Lamphang jong ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ u Bah Metbah Lyngdoh, nangta de ki Myntri Sorkar ka jylla, ki MLA, ki Chief Executive Member na ka Jaintia Hills Autonomous District Council bad na ka Khasi Hills Autonomous District Council, ki MDC, bad kiwei kiwei. Ha ka kam saiñ pyrthei, u Bah Mihsalan Suchiang u la shah jied haduh 15 snem kynthih kum u MLA sha ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ jong ka jylla, bad 20 snem pat kum u MDC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Nalor ka kam saiñ pyrthei, u Bah Mihsalan u la long ruh u tymmen basan jong ka Balang Presbyterian Mukhap, tad haduh ka khyllipmat ba un da khlad noh na kane ka sla pyrthei. Minister, ki MLA, ngi don ruh hangne ki CEM jong ka JHADC, CEM jong ka KHADC, ki MDC baroh kiba mihkhmat na kine ki artylli ki District Council, bad khamtam ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong, jong kane ka thaiñ, kiba la wan na jan bad na jngai ban ai ka burom kaba khatduh ïa une u riew rangbah uba ma ngi kum ka jylla hi baroh kawei bad kum ka jaitbynriew ngi buh ïa u ha kata ka burom kaba halor bha. Kam bun, wat la lem, nga da sngew u poi ïa ngi khana ki kam ïa u. Ki kam ïa u kiba bun, ktien te ba duna. Tip bha phi, phi tip bha phi. Bru bun ktien. Te to, pastor da i nga kjat i por, da to i por ba u pynman ïa ka jingïaseng, ba i buh ïa u. Te haba kynmaw ïa u ma mi, hap sah ko ha ka mynsiem jong ngi. Katba lah, katba ïa, to da u kynmaw ïa ki kam jong u, kynmaw ïa u, ïa u kam u MLA, kam u MDC, shisien da man MDC u na ka Jaintia Hills District Council. Ka jingïeit ki bru ïa u ma mi. Paw ko ki. Che ko, che ko, paw che ko. Ha kata ka jingjied ïa ki paidbah ïa u ma mi. Shisien kam u MDC, le sien kam u MLA. Ha ka juh ka seng. Ha ka juh ka seng. Te to u sakhiat. Kam u mi bru nai ba u ïoh. Ha ka pyrthei kaba kam kane. Em ki bru kiba mynmiet ha ka wi ka seng, mynsi por sngi ha ka wi ka seng, por step ha ka wi ka seng, ha kita ki bru em ki. Ma mi ha juh. Ha ka juh ka thaw, ha ka juh ka seng. Te kata ka nongrim ka jong ma mi. To lai suk ma mi. I daw bud i ïa ki nuksa jong phi. Ïa duwai ïa ka ïing, ïa ka ïung jong phi, ïa ki khon ki paid jong phi, raliang u ha ri Jaintia.